te kumba julong man kapor te menduna beri uru kumba duna man takasi haji sha ang dan hang ne ha kapung pampernai ngawan ban saki ha kani gasni nam ta ban bu jakala na kam ta ban khwai lai shai kisni khatnai terik ndai ngai i kani ka por ba menta kat kum gini ki jaka ka ba ki nong sang khwai do kha ki la bu ling bau ne u sik na kam ta ban bu jaka ndai ka du kani ka por ngai i ba kala poi menta kum ba saw beje saw shitang ye ring i ba ki rawan ki duna ek ba wan bu jaka kani kisni te khendet perlok khnang ba in kamsai ju ngi ba hakne ke por ngi don kat ikini ke perlok tingin yok bani kan hakne ke por rekat ber kini ke perlok pemerintah nang ta phi la slam kong oh la bet na de wan pe kai ni nomor ba mo kan da pong pendek kai ni ha po pom mai hai tidak pernah beri sebab apa ni nomor ba kum ka jing ko jing tam wa nomor ada koi pa ba koi lu saya wan dai nomor ka jaka ka te phi kum no kong ngani ke jaka ber sunter khamtam sebi seti jaka be kiset jaka ne ke pung phi ki jaka ki dang don bun ne kila khap ngi ne hakno kodor kadang pun kadang ngalayok ban pe ken nadu mene jing sha hakipor baladam ladang pe nadu ke jaka baset na seti hadu hakini ke jaka ki bakham ha hada dei hakiyo ki por harkat hadu kani ka klimat bumta mu bumnan jaka shu ndai ngi ba mata pade ke jaka gilong bedang keluit ha te kai kong ka kajing kerpat kum ka mesej ke mama phi phin khot phin lam ya ki perlok ron para rawan bro ka long ka bala te da pi ko banuan niru nama kadang bui te diam sebelum dei hai dia dala dap satu te yawan seniru hai nama tamu para pom para to khlei sibon koi wan tang nyup san ngurong ila suo bala biang pelan ta jengi namar ba unwan sim ya kane bang ila ngila that la mata la kombasi benai tam ngila dek that kabamut nakaling jungi declare ba jaga ka bang ila declare sekman te kabut kane ka kasin mamata ka jing yakop khai do khang ne pung pandai ka dei kasin ka bakenja berutam dei kasin ka baduna tam sha baduna ngayo sngo ki perlok rawan ka bang layo ban kuli menta ki ong ba hagjing sha ki kisngi kat hudu kane ka porum ta ka long sawje sawjitang ki ong ba la kumno shitang bawana la shitang nak sikilo ki perlok lawan ka yawan ndai ki ong ba kat hudu menta ki jaka ki banang tuluj hawat ki jaka ki ba khambas ba ki jaka ki ba khambiang ba ki ba judaj ba ki dokha ki ba jubat ya ki kerdan number 1 number r number 2 ndai ngayo sngo ba ki ong ba ki jaka ki dang bun ba nang menta ki perlok rawan tengi suthu ba nakale jopi kemut balada wantang kumba nyup usau ni nyup san nguru kemut pingres ba jeng kam ni ya te sekman namar ba kumbang ila ong ba ni ngadi tiket ngaladep dia ki tiket hadu mentanga ngakeren beda ke bahok dak basyai be kapung komnai ka don kam hadu kumba lahjar tam kadang long nrei hadu mentapat ngakeren beda ke basyai ngidang ditang nreus pa kumtahi nreus pa mila dia kapung ba berthong te kai ka mesej ki jompi pade ba phin kripat ya ki perlok rawan kum ki ju ajing kersan ya phi mana kapo tana kaling jong ate nga syukur pat ki pelok no khoi la da kisngu ba ong ni rong penya ya ka jing khoi da ka ba bek ba da ka jing snat lang hi ba ya ka i ka bang ila that madan ni long bek kumta hi ngat penya chakmat te na kaling jong karpat jur ke ni ki la da ki ya don seyeng la ne ki dang don chano ne nomar hakani kapung kadang kuluj ba hadu mata ka por te nga sim nga khot nga wa phi ba la da pinwana shay mister bro na kaling jong ni nasko ba kadang biang bahan namar ba ka jakaro kliyo i ki jakaki bidang kuluj hadu katay kalanjong office ro tempat don kita di tiger ba pilata andre hadu matahi kadang long ka ba teli hadu kani ka por mtala jandap ka por saus teng i ro imat kadang teli dan nakaling jong anong di tiket ro ngala thai ban syong po office namar ba umdon den wan thiet te takadaw pa ngalawan mi sangkai no sini lada pikwa ban sakhi ro ngadon hi kibuk hang ne kamut ba ngapen i pi kibuk ngala thai ngala syukit ngala syura no ada kan gabuk ngala thaj te pe gabuk ngala thaj pe syong office pedon bakat mo pedon bathiet pe chene gabuk ngala ne pe ngala keren syai pi namun ne kibuk ngala syuhut nomor ban syong tim dan te bawan hai hai te ngala wan sangkai no chene nomor pe kai hadu kat no dang duna takada pe kibuk ki don nganga bati tiket sini di jaka dang theli barang buon ba jaka pe chene siamo don iye hadu mentarum don iye nga syong di tiket tang ba to nakaling jongi pada ngisu ang bay lada uwan kanu kan ro kirawan kibadon la na kimdon ang niro kibadon sing ro wan bay na amta jongi ngiling ang lada wan kan ro tumba ngabas no kamen ay kolong ba suba kirawan wan bay hanen ya kan yuksan na marada wan hapo jongi yuksan isusi ba kemdap ki price kemut ma ya ki price nakaling jongi
Bakum bang ila that nilalong kiri orang ba kumtahi ngin lehe orang kam naman ngin siu bai ke kabha jong to kublai sibon ba berthong ia ka mensem be senrang jong phi ta perlok ia senga kene ke porling ba ki ar kenhun nagling jong kiseng ki ong ba lada jia ba kene ka jing thli jong kene ke pung pampanai bro sodong lada kadang yailong kumne kat hadu lai sai ke singi ke baladai ke por ban pen khwai isu tho ba ke jing rai rang ba ke jong ki kolong ba kin yai be shekman naga banta ban pendep kene ban pha ia kene ke jing kop khwai dokha lai sai ke singi khat khnai trik nai ba pra arjar pulai de ke jing kerpat jong ki trai ngi su tho ba ki de kerpat juri phi ki perlok rawan ki baju aji kersian ki man ke por sungo bha banwan nomor ka jaka kolong badang keluat bha bat ke jaka ru kadai kene ke pung kadan harut jong kene ke surok kumta kolong ka ba pimda don kam bana kerki lada piwana kono kono ko poru sungo bha banwan nomor ke jaka kolong dang belai na kamta jong phi ki perlok rawan kublai sibon